khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki top um kiba ju pyndonkam na ka bynta ban sait khuid ïa ki kti shuwa ban rung sha Ïewduh, mynta bun kiba la jah bad don ruh ki bym don um shuh. Bad la lap ba ki don katto katne tylli ki top kiba dang don hynrei ki bym don um pat. Bun na ki jaka buh top um kiba la buh ha ka por lockdown mynta la shong da ki nongdie jingdie bad don ruh ki jaka kiba la kylla jaka bret jaboh. Ka don um ne kumno poh? Don um re? Ka naduh mynshuwa ne kumno kam don um? Ka poi hangne, ka poi hangne. Ba lockdown tu. Ha. Mar shu plie ka ïew tu, da wan hangne ka la don top tang ba ka um don. Don um re.